MDC Kalaban Uriki Shulai, Ulakin tu ya Menteri Rangba Kejala Ukanrat ke Sangma, Ban Penbenai ke Shitarik Naiwing Kum Kesni Shuti Jong Kejala, Ban Kin Mau Burom yu Reverend JJM Nichols Roy, Uwe Nikino Yalam, Kibaran Benta Kabakraw Hakajinyada, Bat Kejinyo ya ke 6 schedule, Jong Kariti Senchar Kari India. Hagajing tho bala IT show Menteri Rangba, U Shulai Uloong, Ba U Reverend Nichols Roy Uday Uwe Nikidikot Jong ka Constitution Assembly, Ubala Yada ya ka Hog Bat Kejing Senchar, Jong Kijila Riolo, Hapo Akari India. Ula kadoro ba ka 6 schedule kala ay jingada ya ka kandau ka siyam, Kiriti Dostor, Bat Kejing Senchar Pat Ba Jong Kijay Bin Riolo, Ha Meghalaya, Bat Kathan Shatay Lam Ningi. Uba Shulai Ulaong, ba kajing penbenai ke Shitarik Naiwing Kong Kesni Shuti, kan long kajing ithu kabapura, ya kajing no Shinyang Jong Reverend Nichols Roy, bat kan pen thu iki samla halor ke history, bat kajing senchar hi Jong ki Pat Ba Jila Meghalaya. Playing lawan kundu UCM mentaski, kadi halor ketuka resolution ka bangalara ako ka yung dorbar kapala dep ko banay February, te kumupilay ihi ngalara ka resolution ka badai karpang na menta bajoy. Kumbapitip pula dewi architect jong ka schedule badu hadum ta singim recognize ya ka singiyap jong kum ka state holiday ke hakajing sko ka jonga aba mencium senam ngayo ban kendu lang borok ki mo MDC bangia yo kendu iba Reverend OL Snaitang yo man skap susu kham bun chapang ka jong i abangi ya rakhi ka singiyap ka jong i kadi hu chitrik November ti ngasngu ba kawan ka jingsngu hanga bangadiban initiate ya kade khnang ba borok koi ka jela ka jogi bar kumju ka India hi kentip ba u ba joy udi wi JJM Nichols Roy udi wi pri bala architect ya kane ka schedule ka ba protect yang i hadu menta khasi ti gumbo play ngalawan rano ya ka resolution hapo ka yung darbar badi kumu member bala sajid ngasngu ba ka right place ban ra ya ka kade hapo ka yung darbar Kang ba daka dorbar katiu pa jong ka schedule neki lapas daka resolution in papat ko government ka khamlong ka baskem ka babyang ndrei kaden la ka jong ka jin perkhat se daka liang ka executive committee kaden daka wi ka jingmut tigombo play hi haki recording ka ba ya nya po ka session tingamban si ngala kren hatu ka si bangan saya chakmat ya kane nganom sange te hadin kan ne katu kapor ngalayo ban selok biang te nganda pan up ka official proceeding dengan layo ngayo ban apa di appointment bagi CM tinggal yo kendu i mentang sing layo ban pensgo di iong in sapet di ka shong sang ka state government bari ka jing kwa jonga ngele sik jing angnut jonga bangan kemau yo ba joy ha ka siap ka jong u kamni ka ba nong kumba di ka holiday ka leisure bangan le enjoy ne ban stunat ne bali kadi bangin kemau yo ne rurang ba ya ka bola no sunyang hakaim nang salang dapipet khamtam lakajuk katu kopor lapor rikasi jentia hi ditang mai iba represent yang hi apoka constituent assembly bat ka ba kham sutunat kalong ba idi rurang ba balayo ban ya trailang kat u badu Dr Ambedkar layo ban trailang badu Gopinath Bardoloi layo ban trailang badu Jawaharlal Nehru layo ban ya trailang wadu Sadavai Patel kedong ka iki jing sko mo sarong kum ukasi khnang ba ngin yu bakat nu rurang ba usyampang ladu ti sinem badai kum ban chupen kemau biang house of khandai ilawan ra ya kane kamat ila ya tai hapo ka constituent assembly bad ho khat khandai spa sanpo bade ilala ban penulong ya ka ho khat khandai spa sanpo ar pade ilala ban pen trikam ya ka da ka bangilayo inaugurate ya ka United Khasi Jentia dan Mos District Council Dede halor kini ki bun ki benta ka ba u bajoy ulano senyang chika imlang salang ngasko ba ong ba kila klen ring susngo ba ka poroi perthai ber kan khamtip khamsai susu khamtam hagane ka juk social media lingba jongpi ki pathai ko bor ngidek kam ban pen scam ya ka ne ka jingle jong bajoy khanang ba kapateng banwan kan tip ba kumno ngi chong sup chong san habai wanra ya kane ka schedule ka khnit ka benriu ka balong ka bas scam ro patata bat ka bayada yangi hadu mentakaski ka jinglong far sighted ka jong i de lutuki snem hadu mentaski kadang long sisa ka jingtei ka jing yada na menta ka jongi te di tai daw ba dangi yo ya ka kum ka state holiday ngi lela ban kerpat ba pintip ba kingdom south ki edc hapo ka hapo ri India but
ngi don kawai hangne bat dangdon hakiwi ki benta jong ka Mizoram, Tripura, bat kumta hi hapo Assam, kini ki EDC. Bat nga kutkum ka knowledge ka banga siyo ban interact bunsin mjuyo smo ba kindatip sapang ba joy ki schedule pendon kami ka schedule nri yo ba joy yo James Joy, Nicholas Roy, Mohan Nicholas Roy, kimda kham bana kimda kham tip. Tengok dekat sarkar Kashim ka sinjam bakan declare kan ka ski ka bakarpang ka siap jong i kum ka sit holiday mun ilale ban ya pha khobor pat shakiwe ki banta jong ki ADC ilala ban pha khobor ri boro ko kiri India baka e ka kam ka bakrau bauneru rang ba lale ban yada na mata ka jong i halor kata kwa ban persno shopi ba lesi pinyi menta man ki UPSC coaching ka bangi jui ha online khamtam ki hikai shapang ka schedule ribun sin pinjui kinum mention ye ka kerteng jong ba joy tike ega jingle ka jonga kumu ba chala sajit ya kumu MDC jong kalaban ban ya mo ya thawan hapo ka khasil settlement council kadai bangin yada bangin perskem ban penne ban sa ya ke ega ba kilong shwa kilawan yalam ban pente yang i tika badon kam kongsan e do kata ta kadai ba mentang di ban sedang ban pen kemau biang ya borok ko kari ba joy udai wi nakiru sampang balap wanra ya kata kalat kelenti banyada hadu mentakasni dengan kwa baka sarkar bat kibriu jungan ke jella kin burom bat yin ya kemau burom bat ngila banda kasni suti jong un la ban bu ki program bat awareness program ki babun kenang ba kapateng pengenuan kadang tip kenang kapateng kenuan kadang scam kemau ka kamram jong ba joy bo wanra ya kane di banyada ki hill people bat hatu ko por lawan ra ka jingida ka kongsan e kadai namanta ka nyada ya kalan kumba plei menta ki jing mi gi hurura halor ka kundo ka siap ya ka trip bat ya ka reti ge dustut kadai ka kongsan haru ka tata bangi don kam ban pen kesan ban pen kemau ban pen scam ya ka ka ba i ba joy dale elaborate dah katu plai hi hapo ka house ka ladon ka video ru ko ba hadu sekenta ka bangi yo ban discuss sapang ba joy ti kadon na kadaw ka jongki but play hi jaj pengila haban le da ka voting ngila syapen remno ki ngasngo ba hakan ka pormo ngan simi ka kabu ban ai kublay yo leader opposition iba titos nang ta kongrona ibla sim benta ban yakren halo organic resolution but boro ki porlok MDC la po kalyang yate ki ba la yang lang ban skershan ya kan resolution ka ba on ra langa ban yada yo ba jo kalong positif iong in sapej ti ban ong assurance ti KMI wat ngaru hachiti ngala mention because kane kamdi ka ka ba de yang asimet ka ka bangin pense pensa penne ya ka ba uru rang ba joy ulale ban yadai ka actually ka duty jong government ru ban recognize no ya ka sinyap jong kom ka holiday kam ka assurance kamdan re ong unsa simkhya halor kane ngasngo ba government immediately kadi ban simkhya bari daki pet yaki election ki ba juyu khun na kapor ki juyu kren be chapang uba joy mo ladu ki arpo lepu sanpu snem timenta daga de kasi bangin penne pensa ban sa ji kemau yu upateru ngi haban sim ka sinjam tengah kermen daga jinglong positif jong uchim nesar un simkhya ya kane but lesi kan urlong kan ka jing angnut mdi tang ka jonga ndri jong babun ki paiba habo ka jela ka bi ki joni. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.